Bula sibun blok pa baro hagini singi ni iba kat baka India kadang yakon dia kena kelam COVID-19 kalami sakoi pade kajing syakta yakitu kibayo COVID-19 khamtam kibala jam na kajing pang kaladon kata kajing syakta kabang iong kablak fongkos iya kablak fongkos empat declare bahkan day kaklam ni ke pandemik ini pet mata kai gani kablak fongkos markadon dia day you markane kajing pang COVID-19 Shua jong kata ngini pet ya kajing mut jong kini ki artali ki kentin blak mat fongkos blak ni sutu moro kamut bayong mat fongkos pat kadai ka kentin belasim na kinong latin kabamut utit ne kenjatit katkum kajing batai ki start pulipat ka kentin fongkos kathau ya kanu kanu ka benta jong ka kenhun ki jentha bodon jingim ki bakantop ya ki kenjatit pat ki jentha bodon jingim ki barit bha ne microorganism kum ki yeast bat ki molds ngi iha kini kisngi bodon ki brio ki bayo ya ka blak fongkos khamtam hadin bakila koit na jingpang COVID-19 ka blak fongkos kadai ka kanja fongkos nila banong ka kenjatit bami ha ki brio ne kum bami ki tit ha ki ding ne ki mol ki bami ha ki ruti ki bala sniu ngatharai kata ka khamsai ladangi batai ha ka katin kasi ya ka jingmut jong kane ka blak fongkos kini ki kenja jing thau kimi menta saha ki dkhot met jong ki brio kum ha ki benta jong ki khamat ki khamut batwat ki benta jong ki jabing ya kane jing syakta na kini ki fongkos lakhot mucormycosis kabala pelong da ka kenhun jong ki kenja badon jing im ki fongjai balakhot mucormycetes ya kane ki infection lalap ha ki babun dali ki jilla kari India kamut ayu infection ngeni pait menta ka kantin infection kathau ya ka step ka banangkong ka baja haba ki bakteria ne ki virus ne ki we ki knyang jingpang ki sedang ban kharoi bat ka bawan lam ya ka jingpang ni disease haba ki ne ki knyang jingpang ki don ha ka met briu bat ki penjot ya ki sel bat pen pau ya ki dakshin jong ka jing situm ki don ki briu ki balalat im na ka jingpang covid kilayo ya kani ke infection kam da dei than ka baja kenrei henrei ka dei ka bala banbu jingma katkum ka central for disease control and prevention kini ki kenhun badon jing im kum ki mul ne fongkos kidei ki bala ban im ha kamareng jungi khamtam ha khandau ha gi jaka basngam bat ki kenjamet ki papuut kumno ki briu ki la ban syakta ha kani ka blak fongkos ki briu ki syakta ha kani ka blak fongkos kum kanuksa nada ki yo man ring mensim syakitor jongki ya ki spur ni ki benta jongki fongkos lani kini ki spur ki yo ban ya kendu bat ket khotmet jongki briu haswa baka khlam COVID-19 kansar ya perthai kani ka blak fongkos kam da jathan hakaleng kiri ke perthai henrei nadu bawan kani ke pandemik ki kes ki lakiu namar ki jing syak penthut kamet ubriu ha coronavirus ha India tang khandiat ki kes la report ha New Delhi mention snem henrei menta kani ki jing syakta ha virus ka kham khlan bat kani kanang plelat chu ya ka jing priang ka blak fongkos haki babun ki benta kari India shibun ki we pat ki kes la report hajala Uttar Pradesh Madhya Pradesh Bihar Gujarat Maharashtra Telangana Karnataka bat Tamil Nadu tatkum ka Indian Council of Medical Research kini ki saukan hun kidei ki bala ban syakta hakane ka blak fongkos banangkong kitu ki papendon kam da ki steroid hakapor basumar ya ka jingpang COVID-19 steroid kidei ki kenja hormon basusnahi da ubriu ki bakamet kala aban penmi daladi kini ki steroid kidei ki bapenduna ya ka bore le persya ya ki jingpang da kamet kenhun baar kitu ki balasya sumarslam haki intensive care unit ni ICU jong ki hospital kenhun balai kitu ki badon ya ki jingpang kum ka diabetes ne ki nu ki jingpang ki bade madu khlai ni klongsnam bat basau kitu
ki badang di dawai na kanu ka jingpang ka ba khamjur ka ba pelong ya ka jing klot bor jong kamet banyale persya ya ki khnyang jingpang khambun sin kani ka jing syakta ha ka blak fongkos kasdang na khamut bat kala ban poi syadu jabing bat lada kala poi syadu jabing kalalong ka ba pan koi ti lada don kumini kidak kishin dei bane thu kloi hagi doktor kini hilong ka tu ka ni kidak kishin bala banyalam syaka blak fongkos lada don ki jingpang hagi khamat ni at kadur khamat tang siliang laradon karukom set ni misnam na khamut ka ba kham sungu pher laradon ka jingpang ha ki biniat ni jingbom sos khem ha ki biniat bat lada kadon ka jingta ba sipor ya ka bor yi komnu ngi dei ban ya dai ladi na ka jing syakta ha ka blak fongkos ki expert ki batha mangi dei bandeng ya ka mas kat bala panphong da ki putlun bajrong bat ki juti pan phongru ya ki glove tada ngilet chiki jaka i bakham long khlau ni senyum ni chiki jaka kper pat chiki pak bat ide ban long ke bala khuit ya ladi ki ei kilat jing sumar lada yo ya khablak fangkos kani kalong ga ba sisha namar ban sumar ya khablak fangkos ka kan thup ya ka jing wengno ya ki benta bla yap bala put ki bala shakta hak fangkos haban pendep ya ka jing sumar ba jing di dawai ka ba kham simpor katkum ke jingpha ki doktor Henry kadawai bapenun kam na kabenta kani kadai ke barem dor bat kabaduna ka supply tangkawai ke injection kala ban dor kumba khandai hajar tangka tingi iba hapadeng ke jing khun ya ka khlam covid-19 lami sakani ke infection kabala pen kha khli ya kari India kenmau kani kampat dei ka khlam ni pandemic kadang dei ka epidemic ni ka infection kabom pada kata than ya ka setlak perthai tat hadu menta ka jala jungi kami khalaya kampat yomat ya kani ka blak fungkos nikirman bagani kanumpoi syakani ka jala jungi Henry ngidon kamru bantip ya kilat jiada khnang bagani kanung kata yangi hagisngi kipor bandangwan kublai shibun